Kumsi benta benok senyang ya ke emlang ka salang kamtam ya ki pajba jong ka thanya Ribhoi district kumbani arab ya ki badon ka jingpang ki jingstom bat ki ya ki longyeng ki baduna ya ka yo ka kot ki bam kot ya ka bor ban lek pha suma sha ki doctor specialist bat sha ki we ki jaka nakaliang ka sang HNYF Western Zone Ribhoi district kalano senyang sha ki pajba ringkat bat ka jinget reilang ka ARHI hospital kalayo ban pelong ya ka free medical health kam ya ka bala pelong hapatar khama CHC kuma arspa san pheungut tam ye ki pajba kalayo jumantoi lamba ka ne ka free medical health kam lawan ban sakhiru ya ka ne ka free medical health kam daw sordar jong ka snong pathar khama uba L Petalman thank you u president ka PYC but SWO samla Remington Singli harangkat ka jingedon lang ka doctor in charge jong ka pathar khama CHC ka Dr. K Lengdo nakaliang kasang HNYF langbao president usamla penkraw makri badu secretary usamla tebo thongni kela ai khublai karpang yaw ba el hek ubalong nong pet unong kmi jong kate ka hospital badru kela ai khublai karpang yaw ba aiban ubalong director jong ka ARHI hospital badia ke staff jong ka patar khama CHC badia ka DMHO ibala sha sngobhaban pelong ya kane ka program hapo jong kane ka CHC nakaliang kasangkala kerpadru ya ka ARHI hospital bakan bu ya ka diagnostic center hapo kane ka dong kathan bakan long ka jingmatai khamtame ya ki pajba nakaliang president kasang lapan pauru ya ka jinge ki balamat da ki nongpang hakababun na ki bapang ki bastom ki daha ban le kum ya ki tas bapher ki daha ban le shadu shanongpo shillong lane wat shadu shagwahati ru kumju Kong ngamla pem dai ngu yu ble no bun thau blai ni neka simbeng ka bai tanan ta si ni laj naka shit ka chi shit krang bat juru no flap ngamla pem dai ku ble ka bani kong ning shop ya ka Ario hospital ling bai director bai ban ku ble shibun bai ban ya ka jinglak loi ka jongpi bapin wan pelong ya ka free medical health camp hane pok snong patakma apo ka jirang block bat kumjuru ngamla them da ai kumlei kerpang ya isar el hek badiru inong nong kami jong ka Ario hospital hagaba ilalong lakloi ban pediang ya ka jingkerpat jongi kum kaseng bangin yo ban pelong ya ka free medical health camp apo ka snong patakma kumjuru ai kumlei madam in charge madam lingdo beri in charge jong ka patakma CC ibala kloi banyate lang bangi kum kaseng HNYF Western Zone harakat berka PYC dan SWO taka bangin yo ban pelong ya ka free medical health camp beri subun madam ya ka jingla kloi ka jongpi ban ya ai ka kti ka yang kti kamon bangin ya yo ban ya contribute ya lembaga ka free medical health camp kam ta ki pajba nang song jong ka dong ka yo sedeboy berkum juru ka jikublai ka bagal pang kali sei sono snong patakma ibana ka por berlaju long lakloi ban ai mesin bat banyat lelang namta jongi kaseng atau kadang ka kanyo telboy kubri shibun sadashnam ya kajik professional ka ba ila pa professional menit bat kumjuru hakiwi ki program ka ba nakapor sa por piyu don kat lang bat ni kum kaseng em la khlem da sukliang ki jingla bhajong pi hale ki suke bok liang ba blai ki jingsuk blai ka jigik don kat lang bat ni yui piwe bat kumjuru e president ka PYC and SWO kubri shibun samla Remington Singli ya ka batila ai ya ka por ka jongpi bat ka ji lang ka jongpi berkumjuru kaseng na ka por sa ka por ka thong hi ka jongi jong ka HNYF hi ka long ba ni pelong ya ka ne ka free medical health camp na menta ka jing moto jong ki paiba namar ba ni ba ka jing jong ki paiba jong ka thong ka than ki shem jing ka jaka sumar ngim don ka babiang hang ne awat hadu mentaro ni don ka bahe du hane ka datang ka patak masiksi most patient nang ne ken hab ban info shadu shapo shilong ba shadu shapo Guwahati la nation po umta tertel ya ka shem jing ru ba ken ye kendo ye ki doctor specialist kiwi ki jurang kam habile baga koi ka khia kumta lang ba ka jing i janga jong ka seng ila i kendo ye sarel hek angka ye ba aiban ban yathir habide ba ka ne ka free medical health camp khang ba kanong ka jing merto ye ki ba
Namar bakumbasu YouTube EP Bible nang ne shadu shilong tasipor hadu lai batau penta bangin kit ikin nongpang shispa ar 4 kilometer mako tafma larangin lai shadu shanongpo kas jingjangai kalong kumandu 4 kilometer ai lane shapo Assam Sampul ni 4 kilometer kasem jinge yaki paiba nongpang bakin ai bakin ni pasumar ni lane bakin khali check up ki specialist andai lamba kane ka free medical health camp kalayarap shibun yaki nongsang joga dong athan nakaliang kaseng baiban kadon kajing kepat keberit nakaliang kajongi ngi bakijing jongki doctors ki staff nurse ngani ki nongtai jong kahal apo kadon kathan kajongi isem jing habai dei bakini ki diagnostic center bagi padon hane ko kadon kathan kajongi teng wat tambane medical test pregnancy test ibarit CT scan bakiwi yen hab bande chadu shanong po mangam shanong po sa silong ngani sa buating tataptan Long ibayay siya, pinamyo asyuk tani kasabut. Wan ada kambit ro nilai namar pinkat ban normal pila wala kisnam. Ini ko may ang isodra ngaban dia isin bakadlong kajing sedang hi kane kam dei kajing kut. Kenang ni sakmat ba ngin nang ya tre bhashi shu namanta bakil yang name na thai ni western ribhoi kejongi. Na budaya nujar bat kuwi ki blog ade ko we ko blog ka basa din hapun kiliang. Na mudan kata kajing semua ne kajing kerman ba nang ni sakmat ngin ya tre lang ni kung di government officers untuk kiwi kinang yalam senang di seng kiwi play kena mata di bahan di sudah kene katain kejani sedang kata nakalian kejana publish bun kene por kam kerpa show aku ba ai play na mata ka RG hospital ba dila ba jong ping la yo man tulong ini ke program hari ke si mata publish bun nam tai managing director ibala loi ke ban one rangkat ke tim ke doktor di staff baro balawan point ini ka Jakarta ni kasi kamata, boleh sibon, pada Jepang ni kaba, boleh nak berkuih pi, boleh nak rakat pi, pada kam kami kaba pengalap, ada syukri, kaba bahal, syukri, kaba biang kam nak kamata ki pajba, ki kawan sya, tadi kasumar jadi, pada pengalap penting, ki kaba nok semang, nam tak kiri ni ki cili kam, kasi boleh sibon, ada ni kapor kamata, pada kerpang nak kamata kini di pajba aru ki boleh wan, ada ki kulung, ki senar, ki hat, ki berat, ki rambak, ki long kiri, ki long pa. Ingin hadir beliau intensif lagi senang di tahu gitu lawan sekini kerja kerana skam beriwan kini video yang kini sumar kebagian but kilat kilanti naga mentap video yang kemet kebukuit kebukia datang itahi naga yang jelas sesi publish pun boleh berkumpul video publish pun